Na Rympei U ka channel nabynta paidbah Bri U Hynñiewtrep. Nonyalam ka NBP u Marcuise and Marak uloong baka Kongres kan sejak kyrteng ka Ilekshon siteng samoy ka bansa Longshen ha Gambegre Constituency. Ka Gambegre Constituency kala sa thali Hadien bo saling isang maulo job na ka Kongres ula risanyo Hadien bo ulo job kumu MP katura. U Marcuise uloong bahkan ni ka Ilekshon ha Gambegre ka Hynñiewtrep kan long tang hapadeng ka NBP bat ka TMC kat baka Kongres kan sejak ano ha ka Constituency. Ulang kipat pak kim sngo tenat yo kyrteng ka Kongres berkat kum kajing tip jonga kajing yakun kala ban long bat ka TMC persya ka NPP bat ngi kermen ban job wala kadai kajing yakun ka NPP kadai ka bayalam ya ka sarkar Mynta ha ka jalla kat baka Kongres bat ka TMC kidi ki basyong ha kaliang persya u Marcuise ulang bakani ka election kan long ka basyong shit bha ha Gambegre Mynta ha ka baki menteri sarkar kan thum mau kilahir bonsin siya ka Constituency na lor menteri ramba ukon rat ke sangma